Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Pinapay ka Batesi TV, ngipiyang sabay pi Shaki Khubor hakimat kimat. Hakabas dang inya parashwa, Shaki Khubor na kalang kibenta jong Jylla. Kipat ba kibasyong ni madan kumjuru kinong ya nanti kila ut kila knyum na marka jing sma iltung palat ka yaw maulong na kada ko jing shlay kanala ka ba manla kasngi bar kila ithuru ba ka jing sma kamdei ka batang menta kasngi henrei ka dei ka manla kasngi bar kila ongru ba ka daw ka dei na mar ba amdon kinong punko kaseng kinong di madan ya ka bala tip kung ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association Kalalit ban ay jingtho show chairperson jong ka provisional town vending committee man pinsngaw ya ka jingdawa jongki bat kila ay por asngi man khotno ya ka jingalang ban ya kren ni kimat ka bakim sngaw hun balada umla ban khot jingalang hapo asngi kin pelong da ka jingi ka Bharatiya Janata Party kala pin bana khatsang ri kertong ki ban ya khun hak election MDC shaka KHDC bat laingot pat shaka JHDC Kirkhat jong ka Khasi Students Union kila sam shikipat ba daki Kyllalyngkot hayaudu hamat pran bada khandai lat ban pinshai pat ba halo ka jingma ka ba ab na ka jingwan ra ka sarkar ya ka an Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act lani ka MSIPF kinoyalam na ki artli kishnong ka tau sordar jong ka maukan raw uba en Jylla padu ex sordar jong ka maulen uba prang starwell one car Kila therkti halo ka jingkulmar kabalami haka arpautri Kyllalyngkot arhaza apusan haka shnong maukan raw haka ba kalami ka jingapin ibor hapring kipat ba bakipuli Rengkat lang baka Jylla hi borok kawai ka office jong ka deputy commissioner ka East and West Khasi district haka arpoitri Kyllalyngkot arhaza apusan kalara ki ya ka jingdap san phulai snem jong ka jingyo ya ka Jylla Meghalaya Dailing ba ka jingwan jong ka Meghalaya games baka juwai kanong ba jong ka West Giant district Kalayo ya ka signboard balat ho I love Juwai bala penyeng haklich nong Chiliang Raj Juwai UMLA jong ka Juwai constituency ba welat Miki Jylla ubreru chairman jong ka muda haka arpautri Kyllalyngkot aza apusan ula pli pat ba ya ka first sports climbing wall kabadon hakyang nang ba indoor sports hall dong misngi rengkat ka jingsa khilang u president ka Meghalaya State Olympic Association uba John F Kharshiyeng Director Katanat Sports and Youth Affairs Didi Shira kinong yalam bat kinong kitkam jongka WJDSA bakanthum your working president Uma EMH pasa na Lord Kiwe Kirkhat jongka Federation of Khasi Jaintian Garo People Southwest Khasi District Unit balalam khamado president uba Kenneth June El Nonglait haka arpoitri Kyllalyngkot aza apusan kilalet jurib ya ka civil hospital maukarwan Bat balet ya kedua ru, ya ka medical superintendent jong ka ni ka Shlem Ajing Sumar, ka Dr. Mandri Shalingdo, kadang mentip kambanya halo ka Jingdon kam kilat Ajing Sumar syakipat ba, ki balit Shah Sumar haka ni ka hospital. Ban pensa akan mau ya ka na bar ka kerteng jong MDC berim ka nong Thamai constituency, ubala klat no na ka ni ka sla Pyrthei. Uba latip lang kharkangor, ka Khasi Hills Autonomous District Council, kalamang pisa khatsan lang tingka, na ka benta-bentay, ya ka cultural hall, haka shnong nong krim nong Thamai. Benta pa niya pash Khubor na kaling kibenta jong kari. Ka Khubor na ka office jong ka president kari, kalapin bana, banado ka arterik urumpang hado ka laipaw terik uliber arza apusan. Ansya ikipat ba, bakin brong siya Amrit Udian, kabadan ha Rashtrapati Bhavan, nado ka por shipaw baji mistem, hado ka por riu baji janmian, lait no tang haka la singi ubelay. Ha Amrit Udian, kidon kinong penriam, bat kikper sentiyo, kiba itenan, kiba kipat ba, kinyo banit jengok kai. Lapin baha balapin pu penpiang syuk ya ka Amrit Udian dei hakapor u President APJ Abdul Kalam but Ramnath Govind hakabalathung ya ka Herbal 1 Herbal 2 Tactile Garden Bonsai Garden but ka Arugya Bana ka Travancore Devasambod ka bapet ya ka temple ka bapaw ha Sabarimala Temple kala pentip ba hakni ki arbanai balalit no ka jingyo kamay jongka ka kieu bunsha namar ba hausnem baladep ka yo kamay tangkumba prapo klur AA. Henry mentapan ka jingyo kamay jongka kalakot siya ka sauspa saupo klur tingka. Ka TBD kala pentip ba ka jingman poy kinong yat pilgrim kala kiyo de kilangun haba yanujor barus nem baladep. UMP ka BJP na Telangana u etala Rajendra lathab ya we unong khayi khendo nakadaw bawla klun jubor ya ka jaka puta jongki briyo ki patung.
Uniu MP na Malika Jgiri ulat hab ya uniu nong khayi ha Ekashila Nagar kabadan hak hapsor jangka Hyderabad. Hadian bau MP ulat hab unong khayi ula syaksyo sahi kinong kershan bagi nong buat jong MP. Kiobsar kenthei nak ketanat sipai kumjuru nak kenhun pulit jongka Delhi kinya snok tilang banya shimmen talang ha ka jingpli ya ka jingrakhi shiphausnam jongka beti pajau beti parhau ka banlong ha kasngi hat majai antli patba ya kini ka jingrakhi da menteri ketanat ka koi ka khia jongka sarkar India UJP Nadda harengkat ka jingadan lang ka menteri jongka tenat Women and Child Development ka Anuparna Devi. Kini kadi ka skim ka bau menteri rang ba adu keri Narendra Modi ulas sedang haka arpo Tarik Kyllalyngkot arza khatsan da ka jingtmu ban ajing ada bakerpang yaki kenthei bat ban penyo iki yaka hok man beteng yaki jingpuli hagi kerdan ki basatra ka Meghalaya Tripura bat Manipur kilarakhi yaka jingdap sanphulai snam jong ka jingyo jongki yala ka jong ka Jylla ka bapura ka jingrakhi ha Meghalaya bat Tripura kalong ka ba iphu ipheng ka ba ishongkun hendrei ha Manipur pat ka jingrakhi kalong ka ba khamrit namar ka jingakan an haduk mentaru kadang ya beteng. Kini kilai teli ke Jylla ki balapat no naka Assam House nam shia za kanai spa nya bua. Ha kini klimbat pan ya phash Khubor na Kylleng kiri jong ka Pyrthei. President jong ka US Donald Trump ula penbenai ya ka jingweng no jong ka US naka World Health Organization da ka bakadau ya ka jingpenyat bakla jong ka ya ka klam COVID-19 bat ka jingbemben ha ka rukompenya. President jong ka America Donald Trump ulaong bau Presiden jong ka Russia Vladimir Putin upen sniu ya ka Russia da ka ba ya keren ban penkut no ya ka thma baka Ukraine. Ula kentu ya Putin ban ya te kular bat ula kedau ye ki jingtmu na ka benta ka jingalang ban penben ya ka jingakan an. Utram ula kamru ba baro artli kiri ka Russia baka Ukraine ki sngau thu ya ka jinge jong ka thma ka bala slamba. Hadian kat tu kat ni kenta bau Presiden berim jong ka US Donald Trump la soy ya ka hukum ban penkut no ya ka birthright citizenship na ka benta ki khun jong ki kimi kpa ki bamdan kot don sla bat ki badan ya ka visa ba shipor ki kenhun bayada ya ka hok long brio man brio kila mudui da ka baong ba ka long persha ya ka riti sensyar kari kamu ka dema ka kentho ba ka te ka hukum ka penken ya ka 14th amendment bat ka wat ban khanglat ya ka jingpen trekam ya ka ka UNAIDS kala kentu ikinong alam jong ka Pyrthei ha ka WEF arata apusan man pentikna ya ka jingla ban yo sted bat bakham donador ikidawai HIV ki bathmai hakiri ki baduna bat ki bapedeng ka yo ka kon ban yarap ban penkut no ya ka jingpang AIDS house nam arata lai pho diki hajan ngut kinong krishan jong President South Korea bala shawek shuki uyun su yul kilailum lang hajan ka yeng ka shari constitutional court katba udang ya shimbenta ha ka jingbishar ban weng no ya u ki pulit kila penankam ki bor pahara ki baklan man penya ki patba ha ka ba ki don kinong ya ki ba yakan at ber ki bor sensyar kat ba ki dang dawa ban brung shapo jong ka yubisha President jong ka US Donald Trump ula penmena ya ka jingmi no jong ka US na ka Paris Climate Accord ha ka ba ula keno ya ka China ya ka jingle shilang khamat ha ka ba ya dei ber ka jingpenne mariang ula kentho ba ka jingjabo jong ka China kalakta ya ka US bat ula kular banam kta ikarkhana jong ka Amerika dagi kendon jong ka jingete kular dikitu kilong Khubor hakimat kimat mentaski